Hadin shispa laipo kunta ka jinyaki daga basha thangan marway ha parking lot ka additional secretariat Shillong bandawa na ka sarkar jala ban snapan bhai ka surok nongpo umdan sa Sunapuri boy district ka kong Bindas im kala shimya karai ban Leit ka jingkot Ïakren ka sarkar jala ha kapor architect no phai sngi jong ka kharwai tarik ujliu arja arpusaw ha kamra usumbot menteri Rangbah ka jala ubari khmi ka tanat PWD road suba prestun ten Seng. Yaka kong Bindas lay senran lang na kinoylam Seng bahalang na ka HYC, kahito ka RBYDSO, kasanjuk ki Rangbah nong umdan area bat kinoylam gasti. Kumban syukro bahaga janmiet jong ispotri ujilio arja arpusaw, ka sarkar jala kala khot Ïakren yaka kong Bindas hadian ka jingpen syai na ba prestun ten Seng, yaka long kaman ha ka jingpen kre ban snapan bahai ka surak ka ba san pukandai kilometer. Kun ba Miej, ngiju syat jing baman lah kasngi. Hatu ngila aju perkat bah. Kabam kabang ngibam katain em ya kamet jungi. Mai ngiju bami kini kiju kijing baman lah kasngi. Balai kene kajing keliminta. Katu kedukaan ration bapen yai ubah raju. Uya tu yang ah. Nrai man kapor yem juyo ai kajing bam ki batai kamet. Ki balong kadau jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kmat. Ba, kumdungan lai nak kini kijing stom. Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kijing bam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen kilong kmi bat ki kilong khana yo ya kini kijing pang namar kim yo ya kijing bam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon kijing bam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro pila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kemut ngidan yuk kau 45 pabyang babat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban bami uni. Kun ka fortification jong kau kandum kata ya kajing mat ba kajing long jing man jong kau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing pher la da dai ha karukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu kau ba fitien. Kum ju ru la shet ya uni yu kau. Okum ta. Te kun ka jing bang ba ai ka kwat ka kya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bang ba kham ba ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka ba dei sisha. Lawan Rak Shafi Lingbah ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.